Hatu pidon kam jingirap ha kani kasdap te kisam shispa akhuwe kadena kabenta kajong phi. Bat kane kalong kababyang baha ban puli lendet na kabenta kajingya lenti jong kajing em kajong phi. Sam shispa akhuwe kahikai lai tali kajing shisha ba ublay uiet bar upigyan phi. Kabaneng kong unong tha uday unong yarap kaba ar ublay ki Israel uday unong sumar jongphi hado kaba khado kabalay ublay unpalat yaphi na kajingma baro dalbang ipuli tongin yabu ya kajing shania kajongi ha kajing sumar kajong blay ban kajing pikir kajong ya kajing em kajongi ngan khamit yala ki khmat sha ki lom nangno kanwan kajing yarab jonga kawana utrai ubala thau ya kabandeng bat ya ka khando un sha bakan ki kakajat jongme uta upasumar ya me un samthia hakmi uta upasumar ya ki Israel un samthia namne yothia utrai unong sumar jongme utrai ulong kajingka jongme ha kakti kamon jongme kasngi kanom sho me mensngi lemde ubnai menme utrai sumar yame na kabasni baro sumar ya kaminsim jongme try sumar ya kajingmi shabar jongme badya kajingwan shapo jongme nado menta bad hado bam jukut ni ya kajing ya linti sha uble bad kisam kalong pabashis pa arhuwe kade kajing ruwai kabapla bha na kabenta kajing ya linti kajongi unong thau nong penlong ya kabeneng bad ka khando uap khmi ya ki e baro ha kajing em kajongi uyada yangi na baro kajing ma kata kambut ba phem dei bat khuslai landit tieng na kabanta ki e baro karom jia e yaphi klem kajing tem uble but on omdan bala ban pen saw yaphi hapo kajing yada kajong baro kine kidei hapo kajing da bat kajing sumar kajong uble udena kabanta kajong phi persha yaphi bat phila banshanya hau man kapor tehikai batshanya hau uble ha ki e baro bat yai pet ya kababha ha kajing em kajong phi uble uphikir yaphi bar pendap yaphi bar undan hajan banyarap yaphi ngan khmiet yala ki khman sha ki lom nangno kanwan kajing yarap jonga kawan na utrai bala thau ya kabneng bat ya ka khando